Kani gade ke Bati CTV. Kayeng kebarang don hapdeng gajing pentrai kebaralong trai do ba Cortes Rani. Kala syak penjat bat penperadusman haki brio ki ba amla setia bentep kidai ki ai. Kani kala jah kamiat jong kalai terik mentau benai leber hakas nong maukneng kebahap apok ke dorbas nong waklang kendai kentot jong kahima nong spung. Habai keren bat ke Bati CTV. Uba Cortes Rani ubadai wei ne kiri traiman sobha. Bat uba juwa jing tep ya kahok jong kipai ba leng ba ka an kahok bantep ne ka right to information act. Hakamiat jong arterik mentau benai leber usiem kahima nong spong upa em patrek siem yong ula paktian cha u ling bau rang bas nong kas nong mau keneng da ka baong bau ba Cortes Rani un hak banjet tang kawai lau kwa ye kayeng lani ka RTI de halor kani ka jing sa berngem bau ba Cortes Rani ula ujar persa ye uni usiem Jadi ini jingja inga senu ba phone ni mai step tidak cita jika tre ti yong bagai ying rasa pun pra ti nang la le siam sia kalau hunta ti ngan la perkhat ini perkhat la keli mau meno bedan bi ini bedan bi ini perkhat ki bawan tu ki bedan bi bedan betip markat kadi men miet hi ti nang la perkhat bade ki jingjia bade menu beberngem menu ba baladon lupa ka jing ai kesai mo ban le kam ti ngam lap ti habukut ngacu kenmau tang jing ong roma sinong ba usim jong himano spung ba Patrick Simyong uang ba soong Cortes miala ka RTI ne la ka yem banjit kawe ni kita kan te ni kita kan orim ngalas tu ba la bandi usim uban ketilang ini kam ngam tip mano balik tang ba usim hi ula penpau tagi ketien nga siam ben ba di usim badan ketilang ni kam pangal ai ka yar percaya bat kipulit kin tuat men kin kam yu usim bat kita ki bedon ketiru nga try kin sangat langi enda kita to kita kibun ki kam gi ba ngala komplain mo kila imang lab lang baga RTI kila long kam lot prokai kila long sukses kan pro ki kam kilong ki kam gi bala yarap sibun ki pa kam tam amdei tangi kan ni kasnong ndai ka jalan me kali ai pro kawe kamtam ini ke surok peludi na po sayong sa lungkoy kabang ai kateng ka sayong paryong rut kabang la fai ka don ki jaka ki pampen klampat pentri ki nala tu mentai la tri arsenesian te kita kamtam ya ka office jong sim nang spung ile kamtam ide wijing krong bisa lagi gigit wijing penan kam bisa ko ka hima kajing pan bai sanat ni ki na masnong di hajar ki na masnong gi misteri volunteer mo kam ndai namta banyo jing itu ade dawa sau sanajar kawika kayu kawika sanat telor kita norim kan ba ngawat siwat benia na pot sengesur ngawat siwat benia na po office yung sim spung mentau mla su benjubam bomla benjubam su jing geli janga usong no ira masno kumta ba hajiet ada usange no ne udang ya cekmat amar menta kadon ka komplain mede kaying janga da katonung kibril tidak liang jung uru laya sya seperti kita pada kanang menyo anyon nga biasa skiwe te ngai ba ilama kan ni ka jingarap jung bubun balang mo kung aganas kaliang kulit ngai ba itu ki badang tiru berkhai ngin sala yo iban penista mo kum kan halor kani ka jingja na kalyang ka Bati CTV kalayor ubanya kren bar urang ba snong kasnong mau keneng uba Curling Star Rani ubala kubor ya kani ka jing paktien usiem ling ba jong u sya uba Cortes bar ula penram jorro yu usiem halor ka jing ko trikam jong u hagi babon ki benta kamtam hakalyang ka sensar khadar kat kum ka jing tip jong jong urang ba snong ong ka bide ba kani ka kam e kat kum ka jing tip jong ka long ba meni step hi ngatip ba step ka port ndri sistem kum no na kalyang jong i mi jong ba Cortes Rani ilawan ha ying jong adang step ila ya thu ba ya ketege ying jong ni kemot ka palestina mo la sapen prano te kala pen lengo yang du ka tang ha ban lekpet hi daladi da ha bangala lekpet nga lap ban yo i hi kalong kumta kum bala ya thu bala sapen pra kum tu kum ba kalong meniru ba ngidang lekpet te adin kata ni perkhat lang pat de ha bubun balang ha ka bangia perkhat namar gani ka kam ke jingle gani ka long ka pa pen juro la ne ka pa pen susi ya ka imlang sa lang bat kham tam pum lang ba snong ro long ba
da sultanat le ne kalong ka ba susi hi bakan jia ka bukum gani ha po snong po thau ka jing penpat yeng penpat sem ti ha jing sha da don kunu rei kidon sibun kilat kilenti na ka benta ban ya keren yang jing sha ti ban su ong su len thamau da ne ban su pen hiat kaput kumni tolong ka long kam be an sudah tolong kam pen sultanat agi mlang salang ro ba kan jia ka bukum kini ti ka i ka ba pelong kat kum ka jing tip ka jonga ka long ba sim nong spung shua bakan jia haka miat arterik wan nasilong hang ni po mukneng kalong bau fuan yang open uang ba sumbaya kendu kali po stan mukneng dah bang la kendu stan mukneng sim nong spung wong sumbah sa medai ban kren yu me rong ba snong medai ban kren yu ba kortis lama ham persa ba medai ban leng kren no menta ba un pha jiat atau ula ka arti ai ni ula ka yeng kada ula ka yeng ne ka arti ai rai ka we te kan ni ke jing kren jong suim nga la ong kata ke jing kren jong pi don por na em ban chong kai kham slem ada pi don por ngi mil jing mot ngi batai ngi pensai balai ka long ha ta gor pon te kalong ba pin ngau kum ta la da pin nam don por kata ke jing pen ngau jong pi ngam ngau ya ha ban ngam sutanat namar ka kam yeng ru ka diga yeng ban chong ban sa ka arti ai ru ka diga kam an ban yo wat jing tip nga ong hila kumta te us e ba de ong mala su thu hi ban ong kumta ki sa ong yo kortes ba la ka yeng ne la ka arti ai te mar kumta hi unum ban por ban chong kai slam ru la lek no te ba lek no ngala su thu ba ka ni kala don haswa ka jing kren jong su em ha ka arterik bat ha ka miat lai tarik pa de kala jia no sindon kini ka kam pen pai pin prai ki yang kesem bat aga juga poru ke ke ba julong kidon kumbakat tu ke ni hakini ki benai le ni kini ki snem bala ada pro kidon ki jing ya ki phalok hapo ka khandai kan toy bro ka wei la ni hapo ka kam snong kam thau kumbakalong hang ni ru imat teng teng ka jing penslur ya kini ki nong le kam sniu kumba thau grup namar ba unius im ha ka bide kam sensar khadaru ude ba persa ba ka bide sensar ba ude baju ya simbanta hi la ne baju kersan hi kita ki basua tantang haka grup klem ka sencha pet ba te ki snong ki thau ki bla adap le ki wen hadu kata hadu bangin da poi sport desungsel bandawa persa ya ka hok nang te hadin bangin le yo ay ki jing dawa na desungsel ka desungsel kala pli da ka election te kum tang sa job lot ini kinda kan tai baro te imat ke di keni ga ka ba penlong yus iem ba unum don ga men sim ya trailang bat ka jinglong jong sim ka penslur pen ban ki tu ki katu ga ningot ki brio ban yel sim ga bu ya ga no kam kata ga di ka we te la da ka long ka ni ko kom ka long ba kumu khli nong senchar uba pek kum pa jong ga hima uba pek ndai ka la long hi ka ka bom la long bat ka ka bom internet ka bom pen so tanan ka ba sungsi hiro la ban ong ha ka imlang sa lang te nga kumrang ba snong ro nga penpawa keni ka jing jia ka ba jia kum ni nga la ong hi ya ki trying ro ba leng ba ka jing support lang jong ka snong ka thau hi ka long ba num dei ban i ka bokum gani ndai dei ban sim da ki wei ki lat kilenti ba de ban pelong mar khang pong ban hiar kaput dan pelong jing hiar kaput ino ndai ban su pentip ba chi bor jong ka an ba kin le ka ban kam khnang ba kan khuat kan suba Kani Gadega Pati CTV